Kat ba ka jela ka dang penkre badru ki pai ba kidang don hapo ka jingbisha ba yanu kinjit banlong kum kinong mikmat ki seng sang pertheru ki lanang penkre ban pensung thu yu pai ba ha ka nongrem ayu ki yang bat ka kani ka kanti yo ban yikran bod president ka voice of people party VPP ba arden ba seyomai kata hadin ka jingtmu banwan pinyaso jong wemeli ka not chilong ba adelbat nangrum sha ka VPP komba play ba ngila depan de kradon ke jekren ba adelbert wemeli jong kanot slong un penyaso jadi bat ka seng voice of the people party ka VPP ka bang yakot lengkot te lese ke jingkli ka ba pikli ke ka nongrim ka jong ba adelbert mo te ke ka ba kwa ban jubab lor kan ke jingkli ke jong phi ka long ba ni priang yau ba adelbert hadin ke jing terwa ban penyaso bat ka party BPP klong namar bangi sungtho bawni UMLA jong kanot udon kor kom prakhat kumba mangi ka party ni don badru de halor ki nongrim ki bas kem hi ki jong ka party BPP ka bangila penpau pai ba na kapor syakapor bawni UMLA jong kanot udon ka jing prakhat ban penyaso yaledi de halor kata ka nongrim yala priang yau ba adelbert syaka party BPP ya kabakan sadon ka jing ya penbet haki por ki banwan hakaba kumno an penyaso syakani ka party uba arden uloong ba mensuwa haki snam bo ulong amelie ulara ekimat ekren ki balada pentrikam kinlong ke jingmento e ka jela henry menta kimde shu tang kimat ekren jong usimet ni ki jong ba adelbat simet henry ki de kimat jong ka party ki balai therasani bha hatu ka jingdawa jong ba adelbat bujuyai dawa kanong yo wo shu pensuthu khamba shu si pai ba hakabiri bat ki jingdawa lani kimat ki ba unu emily ujura na kapor syakapor hapo assembly bat ngitip let's say ulong marway hapo bayang darbar thawan la let's say laban penyerang kat batu independent emily mo ubamdan pat kinong kershan na ka party ke jungu te henry menta hadin bala penyaso yaledi bat kani lorai ban penyaso yaledi bat kani ka party ke jungi ka voice of the people party ngasuko aban penpau ni ba komba phiru phitep ngalalong emily shipot ligi snem barha gi shipot ligi snem ngalara shibont ligi mat ke bakta ya ka jai benriu bat ki banong ka jingkerkhu ya ka jai benriu lada on general ban pentrikam ya ki babon ba ki mat ki bangalara apo assembly te hagni ke kinti ke bamenta ke banga kwa banong le sikim de shu kita ki mat ki jong ba arden marwei shimet lani kim de shu kita ki mat jong ba adelbert shimet riki de ki mat ki baka party kala rai sani bha lai ther sani bha ki baka party kansa krenshai ka party ka sapan pau shai lingba ki manifesto lingba ka vision document ka baka partition kansa penlight ki belong hi ki mat ki ba yeng nakamata ka ri bat ka jai ben rio ka jingi mar kata hi ke de ka nongrim bala seng ya ka voice of the people party halor ka nongrim jong ka senshar ka khara ka ba khoi bat halor ka nongrim ka ba nginum ya pen ya ka hok long trai ka jingi ki trai muluk ki trai jaka ka ba kantop ya ka jai ben rio khasi bat garu habang khasi ka mot khenriam upana ru bhoi war mara mulangam but habang ong kumta kamut rupat ba ngin to no ya ka hok lani ngin le benyo ya kita ki weipat ki nongshong snong ha ka jalami ki halia ki bamde na ka jai manriu khasi bat ki bamde na ka jai manriu garu tenrei ka komangala de ban pau ba kita ki atli ki nongrim ki baskem bar halor kita ki nongrim on pentlun ya ka party VPP uniunung ilam ulongru bakal chon kalongkum katma bat kadai ke jingkwa bat jingang not kinong ilam ka party bagi kertong kinjob bat ke jingkon hi omla ban siam bakan dei bet ka bajam hatu ka VPP kanlong kum kasti wa delbat hanot constituency banya kun persya ke officer basong thai kum doctor engineer police officer ka election ngila ban pinisrim kum kathma
habangi la rungus ka madan thama harangkat ka kanhon ko jingi kandei hi ka jingthrang ka jingkwa jong ngi kum ke nongalam jo ka party ba kita ki kertong ki bangi penyukhun ha kita ki constituency kinyo ya ka jingjob bat ka jinghun hi hakanu kono election kanum long ka jinghun ka ba jam ani ka bangi laban kingsting rega long be ka jinghun ka bangin haban trishtam in shimkhia ban punjab ya ki kertong ka jing haki constituency ki ba pher ulong ba ki brio ki basnguthu ekanong rem bat jingmut trikam ka party kinangwan ban pinyaso sa ka party bat ki pai ba ki angnut ya ka jingkala hatu bidang kerman susu ban don susu ki banwan pinyaso bat ka VPP kumbakalong mantang idon ka jingkerman baki brio ki basnguthu ya ka nongrem ya ka ideology ka jingi kum ka party kin nangwan ban pinyaso bat kham tame ngenget ki babun ki smuthu baka donru kata kal air ka babe kat shabing ile baki pai ba ki kwa ya ka jingkala baki jingkwa ka jing ki pai ba ya ka jingkala kala khamwandur kini ki sngi hakabangi layo so shairu baki pai ba om tang baki parta lani ki pensngo baki don kam ya ka jingkala hendrei ki babon baru ki la pensngo bala don kam ban aila ya ka seng VPP house nem arfulai uban peni lani uban penyo haki pai ba ya ka jingkala ka basisha kimat ikran ka VPP ki long halo ka yo ka kon ka imlang salang ka puli ka puti ka koi ka khia bat ki weipan laong ba aden bat benram kinsadon sa ki weipan hakakular election manifesto jong ka party lawan ta ikhle ka do tili kimat ka manifesto pinbu pi kendon kimat kiban yakren lani kiban penpau nakam taka yok ka kot ki economic issues kendon kimat ki bidei nam ta ka imlanga salang ki social issues bat kendon kimat mo kiban kta ya ka poli ka puthi ki bangin kta ya ka kot ka khia bat kumta ter te lese yaki kamnutli thik anum la ban patai ka ne kapor tat on dangi gela yatai bin pabin halo kimat ki basai bangin yo ban so apo ka manifesto ka juni kumpi nung ilam bla iba kan ka chala ki te kimat ki bakham long ki ba khmat du yamda pi ka mat ka ba khmat du hi ka ba kum ka party ngia puson ya prakhat na kapor kadai halor ka jingduk ka jingkerdo ka ba ban khia ya ki rempeyeng ke jingi ka momut kumno banwan ra ya kata ka kamai ka kaji ka ba khlain ha ki long yeng ki long sam da ka ba shimkhia kumno ban kentiu ya ka rep karyang ka kamri jingri ka khai ka pateng ka kamjngo kai perthai batru ki weipat ki benta ki bangila ban kentiu khnang bangila ban kentiu ya ka yo ka kot jong ka jala ka jingi kawai ru kamat kabangi sngokhia bat kabangin haban shimkhia kalong ka shong suk shong shngai kamdon ka jing shong shngai ne kini kisni ni ka jing sniu kala nang jale bat ka jing jot jong ka jai ru ka de kawai kamat kabangin haban ya pe kumno banile persya yi jing sniu ki bala pen ngom ya ki khon samla ka jing kumbangila ban tip drugs mo uba kat shabangia menta ki briu ki kren ban pau ya ka jing sngo ting ka jing sngo smith ya ka jing jale ka jing drugs bat ya ka jing ngop jing kini ki khana ka jing hauni jing di